5% agak jika dia bekerja dia itu sekitar pada election kondisi. Teka thong jing angnut jonga banmi sakmat hakaniga election MDC arajar arosan haka RFR musyang rangat konstituensi bangayo i baka konstituensi jongi kadang sadin haki rukum rekam ne kejing peniakam haduk gini kisngi kipor tiba mencah jenga wan saprang ban perkat temai ban lej yasaj ini bandon kata kajing teli kajing chongsup chongsang hapo ka janjahil aturmos district council bat haki thang kidong ichnong kamtam kibadon hangtei ha interstate border kumcha bat kebaar ngakuaro ban mi sakmat ban yasaj kamtam ban perking ya ki kendon ki an ha kabaya de bat u kendau chiap jong kane ka isentia hil jongi kebadon sene ya kumta na kerpat rit mesin ya ki paiba bakin wan ban gersan yang bankin don rekat lembat nga dado ba ngan le lenti ban mikmat ban le persngeu ha ki chrong ki thau ki badon apo ka RFR musyang konstitusi ngangai skem bakin ya dor ka lembat nga bakin a mesin yang nang bangala ban poi syak thong haga jingdop job ban chakri yaki bat ban pet ya kita ke baduk masuk bakardo ha kane ka RFR musyang konstituensi jongi Tengi image waki don hakne ka sen malang jok ibu bat kumu presiden jok seng UHN seng district. Tapi tapi nang don em hakne ka kam sen malang jok kina do tapi room sakne ka kam politics. Oh sisa mensua ngadon haka jingtre mon sngoba bat nado mangakwa ban sakri ya kipaiba haka RFR musyang rangat konstitusi nangcha ngala chongthai nakaseng bat lengba ga jing chongthai jonga ngala le hapo central body ban ai ka ta ka signature resign jonga Dahado kan office ngau scam na kaliang jok ibu job hakne ka election. kata nga khmi lenti chaublei ba ngan bo ga jing duai ba kerpang yau blei ngayo i bau blei ba it nado banga let ban mare manwat ya kan tiket kongres hadin nang tang alayo bat nga scam ga jingmut ba da jing dua jonga ba ki pai ba jong ka RFR musyang konstitusi kin senia barkin ejanga barkin bo ga jing dua lang ban penjob namar ublei ulong bakrau apo jonga ban ngangis kemro haki pai ba kin bo bat kin gersan da ka jing dua hado kata kasmi baki kini badan badom chepting ban thep ya ka hok ka kenti ya ki jongki ha kan ni ka symbol jong ka kongres kalong kakti Kaya ka message lain kaya kita wa ban pungsngeu na kaliang jok ibu kan idin. Lagu mentak kita baik ba ni kita jingkusan location jok ibu kan ka konstituensi. nampas ke waki bangan ni saprang nak benta kumbang aung ban yasaj ya kita kejing kejing cha te cha kum ki jongki ha kini kisngi ki por ki baladep